Kanikadek Akashwani Shillong, Kakubor ban Polish Pide Inebeda Lingdo, Kimat Bakong Sanjong Kakubor. Kajaka kentang haainar, kalasawa da kijingwai power, hakajingpin kot yakale nyambe dingklam hajawai minta kasmi. Kajingya kwen pedeng ke India bat China ke long kebadan kam minta ong umintri ke kambari OSJ Shankar. Mission Chandrayaan 3 kabo dak ya kajingdap asnem ke India ha kajingher ha ki benta bashathi ubnai minta kasni. But kajingwan pai u captain kinhun kyo how ka India u Shubhanshu Shukla but ki wei pat kinong kyo how ka exam 4 kalasdang minta kasni. Ki khubor ki babnya. Kalenium bedding clum kala poisha kabukot minta kasni daki jing lenium ha jing renti kabala long ha ai nar jowai ki jing dwai step ki long man ai buron ye ki long shwa man shwa jong kor sukpo bat ki nong shong shnong ban ning kong jong ka jowai ling ba ki jing lenium ba kintang bat ka cho tendai hayong langdo Haka porsi tengsni ki pat ba kile lumlang kat ba upator ba udaloy kila lam khmat ya ka ding klam jong ka bon bat ka do bat pin buat da ka jing pin ngam ya ki ron bat ki jing le niam haka kinta binta ka ban sakot kala don ke jing ngap jar da ka jing pin ngam ya ka knong blai haka pung kintang ka ba dei ka binta ba kongsan ki rio don buram ki ble don lang haka ni ke jing le niam ki long u sambot min tu rang ba snya balang dhar u MP ba WR khar lukhi ki mintri sarkar kong amprin lingdo kermen shila u MLA ka than ba wailat miki shilla ki embassy lambat ki wei ru ki rio don buram u mintri katnat ki kambari u Dr. S.J. Shankar haga jingni jmo jong u ya ka Beijing minta kasni ula banjur halo ka jing don kam banya sam mark liang ye ki jingyo i bar ki jing per khan hapreng ke India bat China hakini ki por ba ka perthei ka don hapreng ki jerwat ki babun haga je kindo bat Vice President jong ka China Han Seng ula ong ba ka jingte kala nang kam klain nado kajingya lang modizi hakozan but ukintu bakani kadai banlong kumbajulong nakabenta kajing mintoy ba markliang ula pedang snobharu ya kajing sedang biang jongka Kailash Mozarovar yatra but pinpau ya kajing kashan ke India ya kajing nong president ke China ya ke Shanghai Cooperation Organization umintri katnat ki kambar ri undon asni haga jingle chmo ya ka China banya don lang haga SCO Foreign Minister meeting hanong ba Tianjin lashai kasni ka India minta kasni kala bo dang ya ka lingkhu snem ka ba ar jong ka mission Chandrayaan 3 ka mission ka ba pelong ya ka ri ka ba ningkong banhyar hajan ka benta ba shathi du jong ubnai balapin her ha ka bakum ke nikasni house nam 8000 apulai yo namding Isro LVM3 M4 ka mission kala job ha ka jingpen her ya ka Vikram lander but Pragyan rover haubnai ha ka apulai karik unailar 8000 apulai ya ka jaka ha wala pinher ya ka nika ling swing wa jingtep shaphang ka jinglong ka how bat ki met beneng la ai ka teng ka Shiva Shakti do Mindri Ramba do Narendra Modi kani ka mission ka pin iya ka jingsan jong ke India ha ka jingna ban leng ban wan happening ki medbening o captain jong ka kinhon kinong ki sahib deng jo ke India o Shubhanshu Shukla bat kinong nya bat nong yarap ha ka ling swing ki how ka Exam 4 kilasdang ya ka jingon pa jongki na International Space Station hakapor saw shiteng hinne ke janmit lakmi lenti bakin poi shaperthai le shai kasni hakapor kombalai beje janmit katkum kapor jong ke India o Shukla unong India baningkong e ban lejmo ya ka ISS International Space Station but unong India baar how hadin jong Rakesh Sharma ula pilot kha sounds ni haga station ban pinlong yaki hinyo tali ki jingwa jingtep ke India hadin ba kila hearing ko kin haban shong shitayo ban pinbit pinbyang pat ikakwat kakya ka exam for mission kalas dang her hak arpun rio tarik ujeliyo hapog space falcon 9 lembat langwat ki way pat ki nongkyo how jong ki way ki ri ka prathei ki bale singran lang ya ushukla
Kani ka khubor ka Wanshipi na ka Akashwani Shillong. Kasikim kalashim ya kasenjam ba khman minta kasni dagaba pulai ya ka digital nomad village kabaningkong jong ke India ka nomad Sikkim hayaktin ha ka district Pakyong balawan ra de ki bor penya district ringkat ke jetre lang bat ka sengtri mansobha sarva hite kani ka jing sedang ka kentop ka jing pin biang ya ki jing trekam na ki jaka bajngai na ka binta ka roi ka par jong ki jaka nong kendong Kayaktin, shisin kalalong kajaka, kabala jingay bat kabadang sadin, mentala kentir yaka daga jing pinbiang, yaka high-speed internet, kabording kababiang, kijaka sa aka shipor kababiang, na kabinta bantre yaki kam daki kor kibor, bat ka let kawan kabala ng kambiang. Kani ka project ka playland yaki balatibit, ha kalyang ka digital bantre, kabakintir yaka kamay ka ji, jong kinong syong shnong, bat ka jing ne, kilat kamay lingba ki kam jingo kai prathei. Special Officer Balathung daka yeng bishar Meghalaya High Court ula ong yaki bor penyat ke East Khasi Hills ban nampat ya Shaprang bat ke jingbe jaka yaki nongde madan hakndai lat daka ba ong ba ki klem na ban bot yaki jing tha bala penni daka yeng bishar ka ba ha ka lai tarik unaitung Kayeng bishar High Court ke labtha badeban pinkre ikathop kerteng jo ki nongde madan ki balayo license da ka ba ya phle jimut lang bat ka Hawkers Association ya ka ba ki klampat shemle uno side an balaslam usubasis Chakravarti ulama ham balada don kanu ga jingbe ya ki nongde madan minta kalong ka jingpin khen ya ki hukom bala pinni da kayeng bishar kala sha Kito kinong de madan baladon license bande yaki jingde jongki haki por balabo but ongi ki bakin kenri apat shaki jaka balabo nakabinta jongki yaka kai pot devin aino haka por balabo kataka santarik o nailar Mintan Kasmi Sanjay Kumar IAS Secretary ke Department of School Education and Literacy but Professor Dinesh Prasad Salkan Lani, Director ka NCERT, kila lejngo ya ka Neri Shillong. Haka ni ka jinglet jongki, kila bankti nalor ka jingpen klan ya ka jingpuli ki nonghikai, ka jingpen yar ya ka BN, baga jingsdang ya ka 4-year Integrated Teacher Education Program, ITEP. O Kumar ulakintu bansdang no ya ka Vocational Education na do ka class kabahinriw bat ka jingsdang ya ka Demonstration Multipurpose School ula kerpan ya ka Sarkar Meghalaya ban aja ka nagabenta ban pinhe shushu ya ka Neri banla ban pinurlong ya ki thong jong ke NEP Arhajar Arpho o Professor Saklani ula batay halor ka jingdon kam ban kintiw ya ki jingtay jingshna ban yo ya ki jingdawa ki banang mi O Secretary Katnat Pule Puti ka Meghalaya o Swapnil Tembe ula ya ro ya ka benta balale da ka Neri haga jingay jinghikai ya kinong hikai lapin kut ya ka jingle chongki da ka jingple ya ka Kanak Lata Girls Hostel bat ka guest house jong ka Neri ka Central Empowered Committee CEC balathaw da ka yeng bishar ba khle do ka Supreme Court kala letpet ya ka killing Haki binta jong ka Ribhoi District haka khatway tarik unaitung hadin ke jingar pa jong uwe unongshong shnong ka Assam ujitol deka ke jing ujor ke yaso baga jing pom me ki ding baga jing ti mau haka tege jaka ka lapin julor berkta ya ka saudong saukun jong ka Mariang but one ra ya ka jing shlei hangwa hati ka CEC ka lejngo ya ka USTM bar ki jaka ti mau ba marjan ban pin shong dor ya ka jingta U Deputy Commissioner jong Ribhoi u Abilash Baranwal ulaong bale simran lang hakani ke jinglet de ki he sarkar ka te ke jaka number ki pulit banlai nakinu ki jing kulmar ka jinglet pen ka de ke jing tmu ban pen shisha halor ka jing kno penjulor mariang ka ba wanra ru ye ka jingma na ka jingshle Bat katto kani ka khobor kalakon kabalawan shipi na ka Akashwani Shillong sabhaban apat segi program kiban bon naka kani ka day ka Akashwani Shillong